Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka phlim Khasi ïa kaba la ai kyrteng 14:48. Ha man la ki kam sniew, don ki khana sha lyndet, yn sa pyni paidbah ha ka 10 tarik u bnai Jylliew 2022, ha Bijou Cinema, ha ka por 11:30 mynstep, 2 baje nohphai sngi, 5 baje janmiet, bad 7 baje mynmiet. Ki khlur ak phlim kiba la shim bynta kum ki Tyngshop bad ki Puron, ki long u Eliza Bareh, ka Kathleen Laloo, ka Ibalawan Pynhun Riang, u Bankyrshan Kharnaior, u Lamphrang Sngi Nongphud, u Hilarius Kharbihkhiew, u John Nongspung, ka Larry K Kharai, Isiful Lyngkhoi, bad u Shondor Thabah. Ïa kane ka phlim la direct bad la produce hi da u Bah K Lyngdoh. Kumta ki nongpynïaid jong kane ka phlim ki kyntu ïa ki paidbah ban ai ka jingkyrshan lem da kaba leit sakhi ïa kane ka phlim ha Bijou Cinema, khnang ban ai mynsiem ïa ki Tyngshop bad ki Puron jong ki phlim Khasi, bad ban kyntiew ruh ïa ki karkhana shna phlim Khasi ha kane ka jylla Meghalaya. Song ba don ba peit ei. Ina ta. Ate ei. Ïa ne pisa. Ha? Ïa ne pisa. Dominic. Nga plan ïa mano ba don kti. Wat ju khuslai sir. Hadien sngi sngi ngan sa ïoh ïa ka khubor. Jai hangne. Shiteng miet nga hap ban mih na ïing ruh. Me ngat ha ka jingjynjar aïu? Ïathuh ïa nga mynta mynta. Utu te. Sngewthuh bha me ka jingdonkam jong ngi ma. Kaba khapnap me kato ka lukai. Ïoh tang 500 tyngka. Tang 500? Ïa ka 5 snem. Me la ju kheiñ katno me die ïa lade ha ka shi sngi. Me te la kat u minister. Khlaiñ ka ktien.